Mynta ka sngi ka 9 tarik u bnai Ïaïong 2026, ki nongïalam ka Seiñ Raij Tuber ki la pynshai halor ka jingkynnoh u Bah Sharni Rymbai ha ka jingïadei bad ka kam kaba naduh u bnai Nohprah, kata ka 11 tarik ha u snem ba la dep, kata 2025, ha kaba u Bah Sharni Rymbai u la kynnoh ba ki nongïalam ka Seiñ Raij Tuber ki la khot ïa u, bad ha kata ka jingïalang ki nongïalam ka Seiñ Raij ki la pynbor ïa u ba u hap ban ïeh noh ïa ka kam, bad ba ki la pyrshang ruh ban ktah kti bad ban maham ïa u. Mynta ka sngi ki nongïalam ka Seiñ Raij Tuber ha ka jingïadon lang u General Secretary ka Seiñ Raij Tuber u Bah Johnny Ksu, u Bah Helping Phawa, u President ka Seiñ Raij Tuber u Bah Jitlang Sana, u Waheh Shnong ka Shnong Tuber u Bah Harvest Phawa, Advisor ka Seiñ Raij Tuber bad ki dkhot ki la pynshai sha ki khun ka Seiñ Raij Tuber ha Ïung Duwan Raij Tuber ha ka Shnong Tuber ha East Jaintia Hills District. U Bah Helping Phawa haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi u ong ba ka kam ban jied ïa u Lyngdoh ka Raij Tuber kam dei ka kam ba ki shu lah ban jied katba ki mon. U President ka Seiñ Raij u la ong ruh ba u Bah Sharni Rymbai u la ong ba ïa ka Lyngdoh dei tang ka jait Rymbai hi kaba lah ban bat ïa ki kam Lyngdoh, hynrei kam dei kumta kiwei ruh ki lah ban bat ïa ka kam Lyngdoh. U Bah Helping Phawa u la ong ruh ba u Bah Sharni Rymbai hi uba kwah ban ïeh noh ïa ka kam Lyngdoh ha kata ka jingïalang, bad baroh ki dkhot ruh ki la pdiang ïa kata, bad na ka liang ka Seiñ Raij Tuber ki la wad da uwei pat u Lyngdoh, bad da kaba ai jingtip lypa sha u Dulia ban jied ruh ïa ki wasan ha kajuh ka por. U Bah Helping u la ong ruh ba mynta ka sngi ki jingbishni bad ki nongshun ki bun, bad ïoh lehse don kiba phah ïa u ban kren sha ki media ban pynsniew dur ïa ka kam niam hapoh ka Seiñ Raij Tuber, bad ha ka 7 tarik hi baroh la sakhi ba ïa u Lyngdoh thymmai la ïoh ban jied da uwei pat. To kane to ka jingpynshai ha i pyrtuit ha i nam yong ka Seiñ Raij Tuber sha phi ki khon ka Seiñ Raij Tuber. Wa ha kine ki sngi kiwa da dem, shi sngi ar sngi, da em kawi ka khubor kawa mih ha ka social media, kawa klam na ka liang u Sharni Rymbai, uwa man leh u Lyngdoh warim yong ka Raij Tuber. Kawa klam u kamni ne. Kawa ong u ïa u da jied Lyngdoh hapoh yong ka Raij Tuber to da ki blai ki syiem. Hynrei i hapoh yong ka Raij Tuber, i ki rukom jied Lyngdoh hapoh yong ka Raij Tuber ym toh kamte. I tip iwa hadien mynda noh Lyngdoh, mynda ïeh Lyngdoh hapoh yong ka Raij Tuber, hap ki u pyntip sha ka Seiñ Raij Tuber, ka Seiñ Raij Tuber hap i u pyntip sha u Dulia, dep neite ïoh u lai ki lithuh Lyngdoh ki, deiwa toh kata ka syrtap syrbi. Ka rukom jied Lyngdoh hapoh ka Raij Tuber, toh re kawa ïoh u jied katwa ngait, u jied leh dei kiwa toh sap u ksoh. Kawa ïoh u ksoh leh doh ka khon ka tre. Sa kawi ka khubor kawa klam u, kawa ong u hapoh Raij Tuber kawa ïoh u ksoh Lyngdoh toh doh ka kur yong Rymbai. Katwa kamte hapoh yong ka Raij Tuber ym toh doh kat ka yong Rymbai wa ïoh u ksoh Lyngdoh. Hynrei kawa tip i, kawa ïoh u ksoh Lyngdoh hapoh yong ka Raij Tuber toh doh ka khon ka tre. Hawa ong ka khon ka tre, ïa dei Rymbai, Ryngkhlem, Kyndait, Sana, Ïongkso. Kita toh kiwa ïoh u ksoh Lyngdoh wa ki Lyngdoh kiwa em kat ka man kata heini ha Tuber, em ki Lyngdoh wah wa Lyngdoh neiñ. Kita leh kiwa ïoh u ksoh Lyngdoh. Kita leh wa man ka khon ka tre. Sa kawi ka kyntien kawa ong u wa ha ka 11 tarik yong u bnai 12 snem 2025, kawa ong u em katto katne ki member yong ka Raij Tuber ka maham ïa u. Hynrei i kam ki nongap, hawa klam u kamtu, pynsngewsih jur ha jingïatoh haduh katta katta. I leh toh katu ka jingklam yong u ka bakla. Ha katu ka sngi, ha katu ka sngi kaba pynman ha kata ka 11 tarik u bnai 12, 2025, ka jingïaklam heitu, em kawi toh ka kot kawa phah noh ka District Council sha waroh ki Dolloi wa u hap ki u submit ïa ki rukom jied Lyngdoh, rukom jied wasan, ka dustur riti jar jar ka raid. Te katba kamte u Dolloi yong ka elaka Jowai da phah u sha i ka Seiñ Raij Tuber ryngkat sha u kam u Lyngdoh yong ka Raij Tuber. Katba kamte i dang wa mut i dang ïa shong sylli ïa u ïa pait i ha ka jingïatoh wa chwa u submit i ïa kita ki kot ki sla. Hynrei na ka liang yong u hadien ma da khut i u, u toh u ïa shong lang i ha ka jingïatoh u jingthoh, toh ong u da dep i submit ïa ka jingthoh. Katba kamte na ka liang yong ka Seiñ Raij da pan kita jingthoh na u ïa u ïa pait i ha ka jingïatoh. Te chem iwa kata ka jingthoh kawa thoh u man kawa bakla. Kawa ong kamno? Ka nyngkong, ka ti mat kawa thoh kawa bakla. Wa ong hapoh yong ka Raij Tuber, wa ïa u jied Lyngdoh hapoh ka Raij Tuber toh u Dolloi Jowai. Hynrei i chem i hapoh yong ka Raij Tuber kiwa ïa u jied Lyngdoh hapoh ka Raij Tuber toh duh kiwa heh ka Seiñ Raij Tuber wa u Dhulia. Pynban ite leh i chem i da bakla. Kawa ong nyngkong u wa toh u jied Lyngdoh, wa jied ïa u toh da ki Blai ki Syiem. Ha ka jingthoh wan da ong u jied Lyngdoh hapoh yong ka Raij Tuber toh da u Dolloi Jowai. Katba kamte nalor ite leh wa i hapoh yong ka Raij Tuber i em ka post yong u Dhulia. Te katba kamte ha kata ka jingthoh leh ïa ka post, ka kam niam kam rukom yong u Dhulia da pynduh pyndam wa ong hapoh ka Raij Tuber ym em Dhulia, ym em kam Dhulia. Te toh kawi. Te wa le wan. Naduh wa sdang u man kam u Lyngdoh ha u snem 2008 haduh u man katni 17 tylli ki snem. Te hadien wa da bun u da ngiah, u da shong ngiah. Katba kamte da leh u samen, da jied u samen ïa ki wasan. Ku men em u em ka teng syrtap syrbi. Te chem iwa ha ka kam niam kam rukom yong i hapoh yong ka Raij Tuber im ïa u jied khlem toh kata ka syrtap syrbi. Te katba kamte na kata ka daw te na ka liang ka Seiñ Raij da ïaklam ha katu ka sngi. Man da ïaklam ha katu ka sngi waroh kiwa heh yong Seiñ Raij te da ïaklam ïa u, i leh phah me ïa ka kot khlem ei jingtip me ïa i. Katba kamte na ka liang u hadien man da ïaklam sani ma ki te da ong u, katba toh kamni lada ym ngait phi wa ong ïa kane ka kam Lyngdoh nga u ïeh noh ka naduh mynta. Te hadien wa da ïeh u ïa ka kam Lyngdoh, ka kamram yong i da u ïeh ïa ka kam Lyngdoh, hadien ite dep te mih u na kata ka jingïalang. Dep ite nga kam u president wa pynlai ïa ka jingïalang ha katu ka sngi. Na ka liang nga da pynbna sha waroh ki dkhot yong ka member yong ka Seiñ Raij wa ïa kane ka jingïeh kam yong u Lyngdoh u pdiang ïa ka ma u dam. Hynrei waroh ki dkhot member hapyrdi ka jingïatai sani da ong ki yong u da ïeh kam u heini ta hap i u pdiang. Te hadien wa da pdiang ïa kane ka jingïeh kam yong u, ka kamram yong i kiwa heh ka Seiñ Raij hap i u lai lithuh, hap i u lai pyntip sha u Dhulia. Te u Dhulia wan ïa u ïa lai chirup chirup u lai lithuh Lyngdoh. Te chem i naduh wa ïeh u ha katu ka sngi haduh kata, ha katu ka sngi 7 tarik leh i da dep i pyndep ïa ka niam ka rukom, da dep jied i ïa katu ki Lyngdoh, acting Lyngdoh wa ki acting wasan waroh. Hadien wa da dep i jied, dep da lai blai lai syiem i ha khmat ka bichar bichong kawa hiar da u ryngkaw heitai ha Mihmyntdu. Te mynda lai heitai te Syiem Ryngkaw Syiem Sumon da khlieh ïa kata ka bok kata ka nasib yong u Lyngdoh wa ka Lyngdoh wa ki wasan. Man da dep ki khlieh te chem ki skhiat da khai ka bok khai nasib ki. Te katba kamte na ka liang u Syiem Ryngkaw da ai bor ki ïa uni u acting Lyngdoh u pyndep u ïa kane ka niam rukom. Te sñiaw kmen u ong ha katu ka sngi 7 tarik, da dep pyndep u Lyngdoh ïa ka niam ka rukom da man kaba khuid kaba jngiar. Kane toh ka message, kane toh ka khubor pyntip sha phi ki khon ki seiñ raij wa ham sngew bakla. Ïoh lehse boi ha pyrdi ki kam katni ha pyrthai, em kawa bichni ïa o, boi em kawa shon ïa o, u phah ïa o, u klam u sha social media kamni, dei mynta u pynsih dur ïa ka kam niam kam rukom yong i, ïa ka kam raij kam muluk yong i. Te kata kamte ha kane ka por na ka liang yong nga sha phi waroh ki khon ki seiñ raij, ini waroh kwah u pynshai ïa phi wa ini i jingklam yong u Lyngdoh Warim ini man ko wa bakla. Jan da ïoh phi ïoh ïa jingsakhi sakhiat ha katu ka sngi 7 tarik, ki wa dang toh u ei dan ei khat da ei ki dei mynsiem da dep ki la pyndep ïa ka niam ka rukom. Te dei te i kyntien, khublei shibun, shi hajar nguh.